Bagi cikli kalong, Hato ngi sngewbang na em iohi. Bagi nongshun jungi ki hap. Ni begini ibo nongshun jungi unjenjar. Hato ngi sngewbang na em ya ka bakum gata. Fi sngewbang no pastor. Kajing shisha haka bakenjat do setenat bhavani i. Ba ki nongshun ki hap poi jinjar ki jia besni we barok mo ki nongshun. Hanai bangi pai pat sakaktin jong blay da kam sha ri pastor kata. Ngi puli na ka proverb ka ba arusaw ka dekat bakat nyo ka ang wat kerko haba uhap unong shun jong me. Bawat ay bakan kemen ka donut jong me haba lapin kelon ya u. Yo abu try wi i kata bat ba ka pensu si eu bat ba open pai no ya laga jimbitan no. Ta ka kting ka jong blay am ta ka kalong persya bhai ya ka jingkwa jong ka do.